khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Dr. Ricky AJ Syngkon uba dei u MP ka Shillong Parliamentary Seat na ka party VPP, u la ong ba ki paidbah ka jylla ki la ngiah la thait ïa ka jingsynshar ka seng National People's Party hapoh ka jylla. Ïa kane u Dr. Ricky Syngkon u la pynpaw haba ïakren bad ki lad pathai khubor mynta ka sngi Balang, ka 11 tarik Nailur 2024 ha Sankardev College. U Bah Syngkon u la ong ruh ba ha kane ka election MP ba dang shu dep shen, ngi ïohi shai kdar ba u paidbah u la ngiah shisha ïa ka jingsynshar ka party NPP, ha kaba na ki 36 tylli ki constituency ka party Voice of the People Party ka la jop haduh 32 tylli, bad kane ka dei ka khubor kaba shai kdar. U la ong ruh ba lada jin ka sorkar ka don shisha ïa kata ka jingkitkhlieh, ki paidbah kin ym ngiah. Haba kylli pat ïa ka jingkynthoh na ka party NPP pyrshah ïa ka VPP ba ka dei ka party pynkulmar shnong bad ka party kaba long kum ka clown circus, hynrei na ka liang u MP um shym la ai kano kano ka jubab. U paidbah u la ngiah u la thait ïa ka sorkar NPP bad ki kwah ïa ka jingkylla, bad kita kiba don ha ka bor kim sngewthuh, hynrei ngin ïeh ba u paidbah hi un sa nang ai jubab, ong u Dr. Ricky Syngkon. Shisha kane ka invitation, ngi la khmih shisha ba kan kane ka, in fact, kane ka delimitation bad kane ka election ban shisha ban ïadon bynta ïa election. So, kane ban pynpoi, ngi tu ban la buh, hynrei ki don kiba shi ha ka jingsngewthuh jong ka bor ba kin pyndonkam da kane ka delimitation ïa ka ban pynshah ïa ka election. So, na ka liang jong ka party ngi la ïohsngew na ka por sha ka por ba kane ka jingleh jong ka sorkar long kaba dei party ngi la pynpaw kaei kaei kaba ngi ïa ha bad hi ym don ban pynlong ei long kata. Kren ka development ri ba kim mara development ei briew ki la ba briew ki jied ki MLA jong ki ba ki la ba. Wei la dei sorkar kaba don ïa kata ka jingkitkhlieh, ka moral responsibility. Kan kynmaw ba ha ka MP election ngi jop na ki 32, na ki 36 constituency. Kynmaw ka party don saw ki MLA. House of 60. Kam shu ai ka jong ngi don saw ki MLA. Ban jop 32 na ki 36, ka dei ka khubor kaba shai kdar ïa ka sorkar. Paidbah la ngiah la thait, paidbah la kwah la kiba don ha ka bor kim sngewthuh. Te ngi ïeh pat u paidbah hi un sa nang ïa jubab ïa kane ka sorkar. Kane ki central scheme, sngewthuh kane. Hi ki don shibun kine ki central scheme kaba jia sha ki jaka. Ki don la ki jong ki jong ki jingna ki jong ka. Kaba shu ai nuksa hi kaei kaba ka jinglong jingman jong ka bun ka wah, ka jinglong jingman jong ka suiñ bneng sha ki thaiñ ri thor bad sha ki thaiñ ri pher. Te teng teng bad ka bun sien hi ki scheme kiba wanrah da ka sorkar pdeng ki kumba kim ju khat ïa kane ka bynta. Te na kata ka daw kine ki scheme mynshuwa ka treikam katkum ka jingwan jong kita kiba thaw ïa ki scheme, ïa ki scheme. Ka dei ki issue kaba ngi sa ïakren, issue kaba ngi ïakren, ngi kynduh ïa ki Delhi, Minister, ba ngi top down policy, teng ka kaba nga. Khlem da tip kaei kaba don hapoh khyndiat. Kumno? Em ka, kane kumjuh, ka long kumjuh, ka long kumjuh. Ka don ka misuse of. Well, kita te nga tip ei ba phi kiba don hapoh media phi tip. Ïa kine, na ka liang jong phi nga kyntu ka media kiba don ka jingkitkhlieh, ka jingkitkhlieh ym dei tang jong kita ki political party, ka jingkitkhlieh wat jong ki media ruh. Kyntu ki media ba kan leh ban wad ba ïohsngew kita ki jingbym bit, ki jingduna, ki jingdukor, ki jingkynriang. Leit sha kita, ïathuh sha ngi, namar ban ïoh ban ïakren, ban pynbeit kita. Bad kita kiba leh, kano kano ka bym hok, namar ka khatduh ka pisa, ka kyntu ïa phi ki media ruh, leh ïa ka bynta investigative journalist. Bad kane ruh ki mat jong ka agenda kaba ki don Council of Voice of the People's Party. Bad ki leh donkam ban ïoh ban pynrung ïa ka ktien jong ngi. Ngi don ka chance ba kan ïoh election na Shillong. Ngi kyrmen.